Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Dangshan Bongut kinong hikai kibaya kunya ka examen Meghalaya Teachers Eligibility Test. Kila syak dawa pisa lengba ke telefon haki breu kibam itu madon na pedang kinong hikai kibala syak dawa pisa hadu sampau hajar tengka madon ru kiba syak dawa hadu silak tengka bad kita ki breu kiba keren haka phone kila kular yaki balada kiseu yakatai ka pisa kin penpas yaka exam M10. Halor kani Director of Educational Research and Training ula ujor ejahar shikipulit kalaj umkra madonru na pedeng kinong hikai kibala ujor ejahar shikipulit station bahab hapo ke Jakasa Jongki minta ke sengipat ke Khasi Students Union Central Body lingba ke Education Cell Jongka kila laj ban yakendo yo SP City uba Vivix aim ban bodin ayu bekipulit kila le yakane kakam. Habaya keren badu Assistant General Secretary ke KSU Education Cell usamla Shining Star Kharbi Kheu ula ong bo SP uliat ho baki pulit kimshim na shong thait satya hanrei kidang thwet yaki breu ki badan kti hakane ka kam usamla Kharbi Kheu ula ong ru ba ka jing slam jong ki pulit ban yo kem ni ki badan kti kadai namar baki phone number ki bala phone sha ki nong hikai ki dai ki number ki bana bar jelas sudah yani kaliang jong kaseng kini ki atasan tarik jong nu panai weng layu ban wani kendu yau deputy director jong ka DERT tadian mangi layu ban kendu yau deputy director jong ka DERT tengila kili habe dei bakne kam la tua timut tena kaliang ju long ba na kaliang jong department ru kata bagi jilngo ba don kum kene ka jing wan pun ki katu kini tili ki nomor pun ki ban dawa bisa na kandidate ke bikun ni kene exam dan kaliang jong ka department ni iba akalai tarik kila file da ka FAR by director jong ka department apo lain kra police station dan kaliang jong seng pat mata sa isin pat ngilayo pat banwan kendu ya SP City di Sar Vivixim aban update abede bat ni kam dan kaliang jong seng ngilayo pat layo ka jingtip pat ka jing pencai kaliang jong SP City pembai ni kam hadu mata kidang ya sakhman bat kendet kawan ra ya gejing ya ka department let's say ya police department kalau bahdu mata kim patio ban kem ya kita kibru berang kiti ha bede bat kan kam ban dari nagal yang jongki ki ong ba kata babon ki ni ki nomor ki phone ke ki nomor ki ban bar jong state dan dari hadu mata ki ong ki hai kita ga syaran ba ka wei kisni selapat ban yo ban kem ni kibru berang kiti ban wanra pat ya kita gejing syania ya ka department let's say education department ne gejing syania ya ki department ba per jong sarkar ha bede bat ki exam ki ba per nagal yang gaju long haba yede bat ni kam de wong ba hadu menta nomor ba sai sing menong ipi ba nawaro kini nomor pun yo pun yang kandidate ke degi nomor ki ba nabar pat ne bar state de wong kidit kawan ra ye gejing andre hadu menta wong ki ladon ki semo team ju ki ba leban wat ikini kibru te wairu ba suran wong ba ko ikni kislio hiban kem kibru ki de abede ba ni kam dan nagal yang jong seng pat so matong ban kerpat yang sa isin ya ki department ki ba per buat dia polis department ruba kan sistem ba kanon ra ya gejing sya ba kan yo yang pat sai sin ya gejing sya ni na ki kun samla jonggeri pat na ki nong song hi jonggeri bu jela borok we ha gejing itu kam ki per ne hala de exam MTET de exam kan uno exam ko per ko pendok dok sarkar margane gejing cia bamta kawan ra ya gejing artien ki babun ki nong song kam tam ya ki kandidate ki ba yakun ki exam Nrei ngipat ni syania ya ka bos sarkar bang syania aru ya ka police department ka ba kila apat ban wanra ne ban kem ita gurune ban rapat ya gejing sya macam bobon ngirpar ya ki department go per se nomor kat ku gejing tip jengi jing ya kenduk bat kat tu ni ki entam batu SP team das ni suntuk ba ya ka jing yo jong gini ki beri ki manabar ban yo ya ki information jong ki candidate kedai hina ka jing tra gejing tut haki server dan ki apps ki ba ki department ba per ki kam dan kalian suka sengi kerpat ya ki department ba per ki se kum gini gajuk mata babon ki kam ni hapan apply online te ngi suntuk ba ki dei ban dapet ba ki dei ban dasna ba kanang bukan nomor ra ya kanu ka lesemo ka jing yo lat pa ki we ki beri nabar ki ban yo ya ka information ne ki ban yo ya ki data personal jonore jono dan kalian ji sengi kwa ba ngi suntuk ba kan hi ka jing tut ka dei na ka jing labs jong ki mo ki apps ne ki server jong ka department per but ku hadu matahi habe dei tik ban ki MTET pat ni suntuk ba ya ki information ka
information jong ki candidate berper ki yo bai tang akademik kat yang ikremen ba nang ni sakmat ki department berper ke bor sarkar ba kinu ki ba pendok exam berper ba ki dewan pej ba ki le ba thang nong non ki jing thot ha po ka jing yai be chong exam le ki nu kita